Bansura syaki jela syaki jaka ke jongki lada ban kran ya kajing sisa kadai kajing persya tengah ong ya pi bangindang nyai persya nang ne syak madru balada pi ong bakajing dawa ya kahok pi ken yangi bakadega kambean nga ong ya pi bawai powe khot kai chwai si unyayong bangindang yai le ya ki kambean nang ne syak madru kata kadai kajing kular kabakaseng HYC kakwa ban ai hakmat jongpi akwa ro ban ong yakin noi lam ki jongi yakin noi lam jo ka sorkar ka jongi ngim shun yapi nga ong biang sa sisien ngim shun yapi lada pile ya kababha ngin yaro yapi lada pitrei nakabenta ka jat benriu ngin kershan yapi lada pishim ya karai kababha ngin yang ringkat hasenda jongpi nre lada pi bakla ngin keren lada pi buri ngin wat habandalop lada pi pendan kambakla ya kapisa jong pat ba ngin keli jing keli bat ngin tat madan ya pi balada pi persyang ban pensngap yang ni ngin keren kam jam ban ya ke kabang keren ban ya ke kabang laju keren hakini gisngi bat kisnam ki balalai wat perkat baka jing ya kendu yangi ya puas ketriat kan pensngap jarno yangi wat perkat baka jing kot yangi saki conference room kan penjamno yangi wat perkat batang namar mengiyo ban syandur bat ki menteri sorkar kan penkelano ya kanongrem baka seng kalayat menta hakini ki khat artli kisnam ngakwa ban ong da kabasyai baya ke HYC om syam lakha ban ya syandur ya ke HYC lakha ban yakun bat nginang yakun nang ne syak madru kilabun tili kimat ki bang lebu hakmat jong sorkar hakini gi khat ar tuli gisnam bat kawai ni kimat kabangila yakun bat ngidang yakun haduk kan ya khlemat ka menta kalong bante lakam ya kajingrung jong ki brief ki menabar syakani ka jela syakani ka ri gebet ya kajongi bakata kalong bangin dawa ban pentri kam ya ka LP kajing dawa LP kam dei kajing dawa juga HYC kalau ada ke resolution ya ke belapas dak assembly kalau ada ke jing dawa jong kiseng balang ki beber kalau ada ke jing dawa jong upat ba jong kajat benriu buat jong kajelah hi barakoi ndega jingkeli kalong haduk menta hangno kata KLP ja syai KLP ngila dawa banwanra ya KLP kasorkar kalawanra ya ka amendment nakabenta ka MRSSE arja khamriu hausnam arja arpo namar hadin bangi sautu mengimla bon yo ya KLP na kajela ka jongi ngilaong ya kasorkar sna ya kaan lani kata ka state law ka mangiong kenang bakat bangi kani kajing dawa ka jongi ya KLP kandon kaan ka baka sorkar jela kan pentrikam tadi kalawandra ya ka amendment bill hausnam arja arpo Nri menta la ngipet ye ki kot kubur ngipet ye kajingkren kiladon ki ba persyang banong ba kaya MRSSE arjar khanriu kala biang pura hana bakata kaya MRSSE arjar khanriu kaladon ya kita ki entry but exit gate om don kam syu ya ka amendment jong snam arja arpo ngikwa banong da kabasyai ya kibakum kita kibriu wat ya lambakla yangi naman ngila soto ba bat wat ya lambakla ru ya upat ba nama Allah soto ba laga piong ba kamara sesi arja khandriu kalabiang to peni yangi ka section ayu hak kamara sesi arja khandriu kabong kaba hukum ya ubriu balada wanrung syaka jela wa ben register ya ladi to peni yangi ya ka section ayu haka arja khandriu ka ba hukum ya ubriu boha ban ay ka jing tip lada udon ka jing temu ban syong bansa hak ni ka jela ka jongi to peni yangi ya kata ka section lana ya ka kendon ka ba pelong ya ki facilitation center kum kita ki statutory entry and exit gate ki bodon ka bor ban penrung kerteng ya ki briu ki barung ka jela ka jongi ka jubab kalong ka basyai omdan
te balaikan pi alam bakla benong baka arja khandriu kalabiang hana bengi pensyet ya ka sorkar banwanra ka menbel arja arpo namar bengim kwa ben pentrikam ya ka arja khandriu ngikran na ka pasyai pentrikam ya ka arja khandriu nrengiong pat baka arja khandriu kampat biang dei ben pentrikam ya ka menbel jong snem arja arpo lada pimla ben pentrikam ya ka ILP hakni ka jela ka jongi lada pimdan ya kata ka statutory obligation ka boang ka ba penbor ya ubriu boon register kumno pin regulate ya kata ka jingrong ba ka jingmi jong ubriu lada omdan ka kendon ka ban hukum ya ubriu buha ban ajing tip unsyong unsa hey unsa kan nusngi kumno pin penbor ya ta ubriu bo unsyong bo un ai kita ki jing tip lada piong lada tau brio kentat to ong ken yangi haka section ayu pin sitom yau tau brio uba kentat ban ai ke jingtem kini kini jingtuna ki bangila de ban peni nadu ka basdang ka bakaseng kayeng bat kami namar ngitep syai baka jingya per hapreng ka khandrio bar haka arpo kalong ka basai ngikran na ka basai bengim don kam ya kikiet tang ban ya sondur ngidon kam ya kigit bandon ya kibor jong kaan kibante lakam ya ka jingrong jingmi jong kibriu siapo kini ka jela ka jongi kata kini ka kubor ka basyai ka bangi kwa banpa sia ka sorkar ka bangi kwa ru banpa sia kitu ki kenhon ki boong baka arja khandriu kala de kaan ka belai yang pura na ka benta menteri kam ha kini ka jela ka jongi pari lanangi pet ya ki project kiba fair kiba wan ka jela ka jongi na ki spa krur kiu sa spa sa arspa sa spa bat san spa krur ki kontrak ki bada ki hajar krur yo da ki briu bat da ki company ki benabar u kontraktor trai jela wa ban supet jau dut ki kun samla ki jongi ki hab ban suwat kam na ka wei ka jela sya ka wei pat ka jela ka jingkeli ka bangi kwa ban keli ka sorkar ka jongi kalong hatu pikwa hatu ki samla ki jongi kindai tang kita kinong upgrade haki project ki batai halaka jong kari bar halaka jong ka khendau ka siap hatu ki kun samla ki jongi kindai tang ki security guard lani kinong upgrade si baki wei ki beri ke banabar kinyo ban kur ya ka spa ya ka po na kini ka jela ka jongi bakin ra sikiwei kita kini jingkeli ki bangi kwa ban keli ya ka sorkar ka jongi pikran siapa ka development ngakwa ban keli ka development ayu bat ka development jongno ka development ka papenruspa ya ki company ki banabar ka development ka baai kontrak de ki spa krur ya ki kontraktor ki banabar ke development ka bagi try jela ki cupet jauh duit baka spa ka po kan cutut na kanigari ka jongi syakiwei pat ki jela ladangi pet menta i kumba ka pisa ka cutut kumba tut ka na kirilum khasi shantai sepo ritor Bangladesh kita ki jing sisa ki bangi ngi pet bat nang ni syahmat ru ngindang yai pet kumba seng KYC kam keli jingkeli namar bang isi ya ka sorkar ni keli namar ka pisa ka pipi pentrei kene ka pisa jong pat ba ka pisa ka jonga ka pisa ka jongi bat ni dei mangi kitrai jong kata ka pisa jong pat ba te habang iyo i ba pi pendon kam bakla ya kata ka pisa jong pat ba kene ka hok ka jongi ban keli jingkeli pi ka puli puti ni mat ki jingge ki skol ki jongi ki dunalot ki nohikai ki jongi ya ban mi sesurok banwat bandawa ya ka hok ka jongi ki samla ki jongi ki pendap ya ki degree ki ba fer reki wat ru ki kam reki bun snam ka jingkeli ka long kai ka jing mentoy ban on baki samla ki dai kita ki lawe jongkari jongka jat benriu jongka jela ka jongi haba pimla pat bantai ya kata kalawai dah ka bamata kan mentoy ayu haman ka national youth day lane ka si ka bangi pendan burom ya ki kun samla banong but you are the future pidai mapi kalawai
ngikwa ban bapin slow to away, but even future needs opportunity.